Shubor nakaslem jong unongsan hima. Shibenta ban pinbha shu yaki block development office haka jalla baro kawai Menteri Katanat Community and Rural Development uba Hamlet Son Dorling haringkat ru MLA kathan ba Bante Dorling do ane ka singi kila bu yo maunong rem ban shna no ya office bethamai hamau kunro habakran ka ni singi ba Bante Dorling do ulaong ba ka jingbu maunong rem Bante ka office BDO kan ya rap ban pinbiang yi jing don kam jo kathan baro kawai na kalyang ba Hamlet Son Dorling habakran ka ni singi ulaong ba ka office jong ka block kalong kum ka jingki nga preng ka sarkar bat ki pat ba nakata ka daw ka don kaman pen bhashu shu ya ki jing don jing em ha kini ki office na kalyang uba do ling ulaya thu ru ba ka sarkar kalamang shispa ar phuklur tingka nakabanta ban kinti bat pen bhai ki block office sa kaleng ka jilla nakabanta ka we ka block basyan in pentre kam no lamang ko ba ar point nyo kulur tingka uni menteri ulaya ro ya ka jing tre kam jo kani ka block ban pentre kam ya ki scheme ba pher ki badai nakabanta ki pat ba Ulaong ru baling ba kani ka office buon ki kam ki haban pet kum ka scheme MGNREGS ka jinganti ki SHG mat ki we Kasimini ka kalan ka kabu ni ka bor dak papri yak di ka perda ka belong kamdak blok di blabu ni manorem ka ba la rasnano ya ka baling utama jong ka ma kontrol sia di blok special Nomor benar tu bukan job. Nak terus tanpa konsumsi, nak si bon ba development bon ba skim apa kamling konsumensi. Kanuan kenang sebut sepi. Nomor ngai skim. Kipai ba mentak bastan. Kipai ba di beriau, kibateri kakam. Kumbang mana? Bakakam kekeren kamjam balik ketian. Tiga orang pi bapai ngawan mentak ski. Sebut kasnang tapi. Lo ingat baham. Subhal istom lang ke blok jongi. Pinapit lai snei barkam long su bantrikam. Lai snei ki officers, lai snei ki staff po blok. Ti nadu ketu bayong tengaru ngam jutia judem ngaperkat imo. Ti man kapor isi pu ninga baham la long kemno se long kemno ke blok. Ngawi balakular kan long bet hendak ya kakam. Tebat kejingyo ya ke blok ke ba thamai ke ban sesna. Ting ipai ba di bansutu kamdek baswan higum tu lem datan betristom tenadu pengapat ya ke department ngayo menlai keleng ki snong ki blok per banya kendu bat ki officers ki video bagi staff kumju man ke blok mangalai tanggawe kesur bengeso kata kalong ke blok ji kamlong shu tang shu slam ki kot kisla la jirut baro khoi umri tang ni keleng Tenak yang juga habang yasgo ngamuhun teman syu asgo manju skam ndai ngadan ru kajeng kli marmar nglakan du yo chimsa banong kolongum ta shpori boy kolongum ta shpo west castles kolongum ta po east castles kolongum ta shpo garo hills tingos komen badai chimsa ru skam yakri chipun pa jonga tingos komen mani thu ipi badai Badak liang jongga sarkar, lembaga departemen jongga si anadi baga ngabat. Baro sao pun riu tiga blok ngin ai ke building ke batmai. Riu tuli lade bantrei berkakam kali aja syai. Meta sao pun tuli berki blok ke bagan tupi kini neru lamang sanction lai kurur kawai. Baro kalong sispa arpo kurur. Badia ketika bisa gilayo blakular ucimesar. Bat mentah keleng ki blok jungi kin siono ya ke building ke batamai dengan scam kini kijing persang jong sarkar kijing sngau jung skam nomor kaskor sarkar barbor kadai ke bias ngau bakadiru ke ba aikti ni ke response ya jepes ngau jung bebuan balang tinggi sukumen mentah singi pada harikat badi ba bantidor ini oban plie yo ni manong rim bat ba on sio pasano ya ke blok abat mai kumbang mene ke blok ke tendara de ban khot bat mentang tiyo ngin alot no ikam sobro sao potli ki blok i konduktor ke paper bat lakono kumno i kwa bakam kan sedang no ladam de katiyo bakadu manta henry habnai disembar ki kam baro ki blok le bar sedang no kanang bala ban ya kam shakaman
marmata kini ki season kini kayu menteri barang ka beneng tinggi skem ba ka kam kan sedang no sen ondang la ya kini ka wak adar tinggi kermen skem ba ka jing yo jong pi bade ya kumuni kalat ganti ki skem kan ai men sim kerpangen nom ta ki video ki officer ki staff jong ka blok bat piru ki pai ba nong shok snong bagi kam ki jam ki ba pentri lamba ka blok ki long ki biai bat ki biai renti ngasto ba naman keleng ka office jong ka blok ke ka office ke ba ki pai ba ki so tanat ban lek bat kim juk yo kim jutieng ha blok ki so tanat bat ki ken ke blok ka jong ka yeng tinggi sko ba ki office jong ki blok ki long kum ka jeng kieng ka ba peteng ka jing ade ke bajan ha preng pai ba bat ka sarkar tanaka da menta ka gentiru nak liam jing kum ka sarkar nila da benrai banai ban pli thamai kendai teli ki blok ke bathamai ke ba don kel da ban li pli ban li ai badan ru ke ban teli ban pen pana gidan manta sa pde ki blok ban nginai tam sa kendai teli ki blok kani kalong ka jing bersang le jong ikum sarkar banejan shopai ba leng bak office jong blok ki babun ki skim la kalong ka skim nak liang jong ka sarkar pedeng dan ka sarkar jela gi petri kamben leng bak office jong ka blok tiga sutrat cibune bantip bahani po mau kontrol jong pi boro ki bisi bidon kumba henry pusantli ki bisi bat boro ki bisi kide ki bateri kamba bat ru ki belong aktif so tenat bat omdi tengah taru kejing bateri kam tam ya ki spas ngi kalong ke bakiu adu kata tahan ke blok ke jongpi ngi so tenat baki brio ki long kemi ki long pa buat semla ki mich keman beridan mentah bat ke skim MGN RG kede skim happy ke bapia trei hari sansnem ke bagi orang kata ke person dis nak arlak nak arpa nyuprulak mentah paki udu saupon rulak nak arpa nyuprulak mentah paki ya ke jing trei sispasi ni blok jong pikolong saupon rulak kene kelong ke jing kiu juga kam badelang ba jishimkhia jong pi ki sodar ki rangbasnong ki BC bat phiri boro ki khot jong ki BC ki batrikam ki bawala banra sibun ke jum toy pasong jong pi omdei ta bakalap ai kam ai jam rei ka ra ru sibun ba ki jum toy laklong hakliang jong development kum ki surok ki footpath ki dam bat kum ta terter bat hakni ki sansnem ke pisa ke bon chisapi dakhain lang ya ke bai material bat ke bai nong jong pi hade po makro jong pi ka po hidu kumpa khat lai point san krur sansnem khat lai point san krur klapoi se ki nong ki thau jong pi lengbak jom kam ya ke ni ka skim chispas ngi ngi so tenat chibone bak jing shim kya jong pi ki pai ba nong song snong wei ba shim kya wei ba peter kan ka jing anong galong nam ta jong pi iwei om tangkap taru ke sobrai kublai iki long kemi jongi naknika blok ke jong pi kiba mun ban song tang hieng klemi shikaman ban form ya ki SSG grum ke ba persang ban yang hala ki jong ki gejat ban trai ki kam ki jam kat kum ka sap ka khong leni kat kum jeng la jong ki group tang ki group ki ban hani ka blok jong pi ki dan hadu kumba South Pa anyo po artli ki SSG so sorong ke macro blok kanando South Pa anyo po artli ki SSG bapni baki long kimi ki mis kaman bani trelang bani lang ketigman ki kadang nam ta ka roy ka par ha ka snong ka thau hi bro ka wei kadi kolong ka dak kasin ka bai tanan ingi kum ka jai man riu ka bagi nyokor ya ka nuno ka magaman ngi nyokor bagi simkhia halajong ngi sok menru baleng ba ki SSG ladana do kumba henrio pot li ki view kita ki village organization ki blapin khalang ba ki SSG leng ba ki view ki blap bantrai ikam jam per hapo ka jing pet ba ka jing mon jung pi
kejepania jopi KBO hendrapau tuli kidon KBO hangne po ba control ide kilong kidak shin kiba ngi internet bat kidak shin ru kibalon jingkermen bat banado bagala syamti mga minister berimpet yang dikatran gasutunat ba kakam kajam kaya kaya renti gakrama bausnyam arja karsan kan rio KSG kidon takumba lahajar teli henry menta pada KSG hadukat menta bangkrane KSG gibalala ban form po kastia gi gelong hadu komba saw po arjar teli KVO hakastia ju berapa ida hadu komba saw hajar saw flight li KVO kini gelong jing persang ban program hok ye ka scheme jong ka sakar pedeng lingba jing sumkia jong ka department lingba di tristom jong ki officers ki ba fair kini gelong ki ba gile bani thobi ba pawpi ba sutunan ba kom imlang salang gilong ki sumkia ye ka kam lada tang hai building ibarim kom ong mane nong rwai ki bon ki kot ki balajot ki bon ki kot dawan ka ki jeng ha ki balajia berkhoi kapta tali KSG pelapimi kapta tali ki bio pelapimi kapta kerur la penting phang ni bangis kem pedelang ba ka office ka bathamai ki ba on session ke jing de company kelong arsha lesha la kelong ya ke MG la kelong ya ke yang ki SG la kelong yang jok bio bar kumta terter lada ka barem pelapatri kaptu kemen skem ke bathamai kelong arsha lesha wai ba kelong kumta kendon ke jing kio akliang jok stoki thau bar ka thanjo phi bro ko wei tingai skem bar ke por ki bamanta biyo bar kedo kum ni bar biyo ban wan bar pli mau norim wan kat bar jing kerhu kerdo ya pi kum ga makro konsensi ki pai ba jok ke makro block ai balang ba ka ni ka sngi i kemen skem bagi yo i ka office ke pathamai baru ka office ke bala ka jing sakri ke ba namjas pi ki pai ba ngai kri kerpang iki video ki officers ba pera ki blan po ka blog dakliang jok MJLRG dakliang jok MSRLS dakliang jok basin ki batristom ban ya skilom skirian ban trikam nam ta assignment ka bangil ai ki kedin tristom jok kisha kelong sha ka jimatoy nam ta jong bubuan bolang tatang jing tien ba khandian kublai shibun ba to bleng kur ku ip kublai kani ka blok kelas sedang nadu khat khandai spa praphuai di plai ka jinglong jingman ka condition jong ne ka office building ne dari ka bala rem ha juga por ru ani tupi kala jot la bram long shui tamban ya shong man ya penon kam baru ka ba kini ki staff hang ne ki officer nadu video ka long shisha ka jingot na ka por ani su komen ba ani ka jing island team ta ka tap hosnam bangin yo pat ban bu inu mau nong ban chna daka new office building mot ka bat sayang ni ka ba ka door kanong ka amount jong ka ni ka office ka bagin tay ka long kumba arkur nyo punyo la ka long shisha ka jingkemen na kalyang ka jonga namar pla suthu ka office jong ki block na jong ka block hakindo ki CNRD block kadai ka badon kambha namar kan don ka jingya dai ka jingya jan na ka benta ki pajba ki ba don kam na kapor te dai na ta daw la da kambyang pat ka office trikam kambyang ka office building banbu ya ki kot kisla banbu ya ki jing don kam ban maintain ya ki kot kisla kambyang te kan kalong ka long ka jing thot ke bro kiliang tingi sukumen ba menta kasengi ka bakar pang kasengi wan pensa jing kan mau yang aku mu lokal MLA ya minister jong ka CNRD bat kumju iki pajba nong snong ki belayawan ban sakhi ban aimin sim nadu ki nong snong ha kani ka snong mau kenro bat kumju ki sodar snong ki secretary snong jong ki snong ki baper belayawan ban ya sakhi lang na kabenta ban aimin sim lani ban ya kamen lang akum gani kasngi bayo si sundan ban bu yu mau nong dem ang ne po ka blok mau kenro kumba pitep baka SRWP ke skim ke jonga ka yahap ya lingba na po blok ti ki babon ngong ipi ki pajba ki step bat ki sungthu ikata ti nakaliang ke jonga nga jukren na kapor ka bidai bat ka skim ke jonga lada pidon kam banwat RTI ru along balakloi khelek ban kali na po blok
namar ngai ke skim ke bang ayo nadu bagi pajba yang kila penjob au arjar kat pra hadu menta ke skim MLA ke jonga nga ai habashit habashai bat kalong ke bahut bat ke ba syai hadu kata nak benta ban pentrikam hakni ke blok ke bi ke jongi bat ki pajba ki kemen ki i kita ki bro namar ngai ke skim au pi ngasam habashai bashit bat ka ju ke poru ngasam shisha nak benta ban kentiu ya ka konstituensi ka bi jonga bat kumju ban yarap ik bidai ban yo jingarap khamtam ki baduk ki basuk ki kup shiliang ki sam shiliang ki badon kam ya kani ke skim ka bang devan ash ki pajba ngadai wemele ngadai usyakri pajba ki di kenrat di natakada kum usyakri ngalak pendap ban ngapersangkat bala ban ai hok ya ka jong ke skim ka jonga